Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini gilong ki khubor bam takasni. Namar ka jing herdor palat u sansar kinong kendong ki badap sansar ki lay kendo jing e hakani kasnem. Kalapoi hadu uput baki kmi kik pa kimla asyu ban pinbiangi ki kot school jong ki khun jong ki. Hagani ka kenti uwe usam larang ba balatip ko muba commander Shangpliang ubadairu president jong kaseng nongrep ka Hills Farmer Union haga jo kapor kum unong shnaflim khasi. Ulahiyar shakhnong plang kinchi dam tinrong ka bahab apo Southwest Kasil district bansami ki kot ki kopi ki khulom shikis pangut ki khna school jong katay ka shnong kadak ka jingkershan nem ya kikmi kikpa ki balong ki nongrem. Hagani kasngi ubah commander ula kentu ya kikmi kikpa bakim day ban pinpep school no ikikun tang shiteng por. Shushu ula ong ka jingpuli ka day ka badon kambha hagani ka jing minta. Namar habar rep ru ngi don kam ya ka jing nang jing start habala nang la start kam thau tang banyo ya ka kam sarkar. Ula ay man sim ru ikikun samla bakim day ban yabe ya ka jing shongkha kinna namar kanwan ra ya shibun ki jing e haying hasem day ban be ya ka jing pulik nang baka jilla ka jongi kanna ban say shibun ki IPS ki IAS kentu usamla commander. Okay. Bulai. Bana ikut. Tahu jenis thok tay. Ngasngo ba kibabun nakanika jela ka jungi kita ikikun jiginong rap kibaduna kayo kakot tengas ngo ba ka sorkar mekhalia menta kala de ban wanra no saya kawai ka an lada pimla ban I free education ro hadu ka degree level at least ikikun jiginong rap 50% pd ban yarap sibu lada ngalet pule BA ngahaban lot sipo hajar ukun jong no rap uday ban siw no tangsan hajar ngila yo ay kata skim banong free education namanta ki kena ki bahapo khat saus nem te ban light na kanega drop out mar ki babun ki longing ki baduk basuk ki sakut no ki myo shu ban petengi ki jing pule ngasung thu yela de jing sha ki ba im hasor le sekin sngu lungo kumno myo tang ban siw by school rai ngai yela de ngasung thu ba lada ngahab lada ngamlej belahi ngaru ngaladu hi ki jing lej pule dan rei ngasiu sukumen ba ipa junga hendiat de email lele ti sukumen bong la dana late school show dan rei ipa idon ka bor snutu hendian ba iong ba mdei ban penpep ya gajing late school de ngaro ngakwa ban kentu ya pi mi pa ban ong ban penpep ya ki kun la kumno ngim dei ban penpep school mar lada pila penpep school tikin le ayu asnong to ong pi il sapoi no ka syongka khna lada pisong ka kelung kena ro ini tu ipi kawan ra su kejing keta ya ka koit ka kia pisung tu la ka pi ki kena ki badang hab ban san ban plung ya lade ka kena ka ba khat sau khat san snem khan riu snem khan yu snem khat pras snem kadang don kam ya kejing bam ka ban tei ka met ka phat lada kin syong ka no ka met jong ki kampat priang na ka menta ban yo kun kin sayo ya kejing pang ki papunja de dalile ru em ngin persyang ba ki kun ki jongi ngatip ka bhaban yo kam sarkar dan rei kat bala ngidei bandom penpep school tengah kuaro ban pesung thu ye piki hybrid baka jingduk hi hanga kamla ban khang ya ban poi si jing nang jing start wat nom du jing kermen ban ong ba namar ba hiduk pinom yo ban lej pule em kata kamla ban long pihap ban lej pule hi le kumanga lej bala hama korwat mesingi lej ba da jurun le yu le disyaro kan le yu trai kan ka kamro men step lej pule amar ka jing nang jing start kalong ka pakongsan hadu kata-kata namar lada pila nang lastan nda pila nang ban pule lada pakit da juro kaya per markin sad kum ha yodu lele kindon kidkhar ki banwan tet jing ten sibu ki wat da ju pim su thu pim nang ban kran pareng pim nang kran hindi de kim kum non ai da ju ipi Jika jing nang jing start kalong badon kam hadu kata-kata. Tenang kata kadau. Ini tu ipi lada pinang pi start lele lada pi shirkai bah. Pi trim haban pule, pi start haban pule. Kini ki kun ki barit nang ni nasional ini tu ipi. Lada ki start bah ki trim bah. Long ki ba syampang bah ki poi syakmat ka jing pule. Wat ban poi doktor ro.
kamdon jing mundur ba bipiri baduk pimla te pimdon pisana la de henrei mundur lamenta lada pipas pio top 10 piwan haka top 10 haka matrik kin sadon bet kinong yarap yipi nganget ba pinyo haki school ki babet hang te shilong lada pidai sisha na kaying kasam ke baduk lai pio top 10 nganget scam bakasin edmon kasin antonius kan priang yipi bat enda pila pendep ke kelas 12 pilek pule sayan enda pilek pule sayan spikwa banlong doktor jika kelas 12 pro pio top 10 haka science te kamdon jing yapi banlek pule doktor ken ba pimdon bisa spiaro kamdon jing yapi ba pinlek doktor nda pila dep kelas 12 menta ka don kata ka ram ka bakiong ka education loan ka don ka education loan na maruni ukna uri bustan uwan sa ka top 10 kikmi kikpa mdon bisa spiaro den rika don ka education loan bat pinyo ban pule doktor ban lut lagi paulak bat ia kene ka lak ke ba utu hybrid utu kena school ane katu ka kena school kai pule kin sawan sio hadin bakila dep pendep ya kajing pule doktor na takadaw wat ong re bangari baduk bangamla ban kiu syaki clear lum jong kanam bat nam ong gumta pila ben tang ba pihap pada ban minot kan kibi sutu hybrid sabkan ayala de le se pimpat nang pastat bha yo le se pimpat pendep degree pimpat poi siki jing pule ki bakam sajrong hanrei kan mau bana menta ka lawai jong ki kun hi ya jing nang jing start kalong badon kam hadu kata-kata bat kini ki hep ki barit ruat jukur ki ban ya ong ba oh ngala itnat samla tanga mata la kelas 10 dengan ya le samla no ngani syong lok no ta kata ka bala kelas pin sa jenjar ba mar ka de ka perthai ka baya ka ba ba menta oh ba fin yo kun te la ladam biang te ki kun jung pi pin ya da pin pa pule ki tang persen ya hakatu kapor ngakan mau ya hakapor balong minister ba bantai dorling do ngi kendu yu ngi ong ba kila kendu jing plat kinong rep te ngiri ban ya rap ya kinong rep hadin kita kasami no katu ka skim ka ba ka ong fokus ngatrai pilaya form itu ki group shenero tengi ya ai san hajar marwai unong rep te ngi suban ai kublai yu ba bantai dor hakatu kapor ba ula at least ula yo sngo ya jing ut jing nam bat menta keleng brok wei ka mekhalia lengba gitu ki PG tingila form itu ki PG hakaba ngisa ai jing rap kinong rep san hajar te lada don shi pongut ki yo san po lada don shi arpongut ki yo silak bat kumta terter te hangta hakajing sisha katu kalong ba kinyo man sedang jam ken kinong rep te kum kanuksa kadai gitu kawai ke program nangta menta kadon sakawai ke project ya kaba ngi la persyang ban kumno banginyo ban kentiu kinong rep lang pagkakam rep tip te menta ngi la sedang kawai ke program ka bangin sa menta usnem ngi kmi lenti banginyo ban sedang do ban rep yune utiptung ya tip ngatarai utiptung sene tu syumi hi syaklau dan rai menta dakajing aibuj rengkar kinong Japan menta ngin ya rep no dak ka rep lalong gum ka rep hiken dekan ni ka project rukan sa sedang do dan bun ki nong rep kiba ngayo sngo bakia ut keleng kamtam mo kum mentaro kadai ka wei ka por ka bau sensaro hiardor bha nangta ka jing bombiang ki sembai nangta ka jing bombiang tayo kahat nangta kamtam lele kini kimar ki chur lele kadon ka jing sha ot kilo hakaba kinong khayi ki ot kilo bat kum ta terter te hakapor bangadang thok kot khobor rupang ngamju khamyo ya ki ngayo sngo bakia ut kinong rep keleng dan ri umdon bawan ai pada nga ban ong ba komandar subhas pen thok khobor sepang ka jing jungi kinong rep te umdon bawan ai ki te na takadaw ka penlong yenga ba haka hawara jar khatsan ngasu tho la ka tho khobor na man bagadai nong tho khobor ngong kandon ka jing yalang kinong rep te State Central Library te kiawan hangta ndang yawan kita ki don kiseng nong rep kato kane ki bawan nga keli na ki ngong kumno kata ka jing kinong rep ma te ki yatho kan yatho sibun ki jing hadin kata kadon sakawai ka seng ka ba kerteng ka Hill Farmer Union te don wei presiden hangta ulak klat no mentau ta te syua kata te ki ong yenga lada pikwa sisya bani kirap ikinong rep te simtino ma piken kum presiden jong ka Hill Farmer Union tengong to tenadu arajar khatsan nga simtino kanya kam kumunong kumu presiden jong ka Hill Farmer Union bat lengba kane ka Hill Farmer Union pada ngi saya keren sa sarkar kan ya
kijing kinong rem ngam ong ba ka ba ya kren manga ka ba long bai ten rei tang ba pilapan sngo syaka sorkari kijing ro ngasngo ba ka la biang ten rei ngidei ban yo ru iken mdei bang tang pun sngo re kidon ki bala long kidon ki bompat long